Te kani kalong kacing mentoy na benta ki bakwa kam spai ba ngadang syo menta matahi urs ngoi ai hang te hapo 58 GTC Shillong kebadan ha happy bali pej ba hang ni ba ki bala ban thep hang ni la tho ba ki dei ban long ki candidate kebadan ka chinga dei ka relation bat ki sipai la ni para sipai wa hi masam sipai hendrai pat ki tho hang tu unspot person eligible candidate who have relative certificate or sport achievement can participate in this rally as per rally schedule. Te ni ya kham shakman ban hangni phin iru ba la ban yo kum akni vir chidi ka akni vir SKT clerk akni vir tradesman katuk eligible kategria tu ngala de bataya phi ba ki bala ban them ki dei ban long ki badan chinga dei bat kiba dan chinga dei bahiyang masem bat ki dei ban jo ru kasan nota wa la trai badai u shipai u shubu khun ni thap u haban yo kasan na ukpa la trai la ni human u la trai la ban yo kasan u mani thap para bat yaki sport person la ban lej baro bat kani ka chimpuli hang ni blong ba ka GD post kila ban thap ki pas class 10 ke balayo sobsan percentage but ka cricket and 33% mark on each subject but kumchuru ka aknivir clerk phila ban thap la pass 12 but ka aknivir TDN 8 pass kini kila ban thap ru 8 pass ki basu pass simple pass bayo tang lai pulai percentage ka mark ru kila la ban thap te ka aknivir TDN 10 pass simple pass katuru kila ban thap but yakni ka snam bat ka ba kanu snam hadu kanu ka daitang khanyo snam stang hadu arfoi snam but kideban kha deng si tarik ubna bisphau acha apsa hadu tarik ubna basau acha pra kidang la ban them ban ya karali bharti diet kin perlong khat khandai tarik kadelas ngi sing ba ar mo khat khandai tarik chung August acha apsan kamut tang las ngi ba ar chemical exam kandan ar tarik but kate khat khandai hadu arfoi kin pendap ya ka trial ka mare but ya ka medical ai ka chaka ka dei hinte po 58 si Shillong kini documents ke ba phila ban ledra pejang tu ka relation certificate ki ba dei bahiyang ai baki spai da kim dei ki ba khna sport ru kila ban them but ka documents par khat ban ra ka domicile certificate ka certificate relation certificate school character certificate but ka on merit certificate ka verified Aadhaar card but arpau ki pat sport size photo but ki sport NCC certificate if any lada done certificate ka NCC certificate te tangkat ni hi ngakwa ban bentip yu phi te kitu ki bakwa ban let kin hap ban ready but kide ban long bila ready lupa ban la ya kani ka ching mare ka bakila bu baki hap ban mare in chapet kam chapo khandian ngin sai I pe skin sa thau ya ka haj ya ka measurement ya ka haj ya ka mare ka ching thau ya ka shadam ka ching biang ki ti ki chat nadang shadang but hadien pat ngin tong in pe biang kam chapo ka ai ka ba dan kam mo ngin yai ap khandiat namang apan suki khnang ban suk phin puliru te kumta ga suki te sha shphang namar ba kani kalong ka jumun to jong phi ka dei video ka batang 1 minute te hangni tho ba 1.6 kilometer running tangshi khatsan spa meter stang kum tu ka chingmare kibadep hapo 1 minute life second kenyon ru phomak kibadep 1 minute life second chachrong pan hadu 1 minute sobsan second kinjo sob pramak kibadep 1 minute sob riu second kinjo life riu mak kibadep pat 1 minute 10 minute
hadu 2 minit kat san minit hapo kenjo arpu saumak tikin penle ya ka pull up sau phomak ban ka katuru pull up kidan la kachong gi bala shipau kenyo sau pau bala khandai kenyo liplai bala phra kenyo arpu nyau gi bala nyau kenyo arpu wei gi bala anriu kinjo khan riu max ki bala tangsan kin safil ti ka long chom gidan kaman la khandai phot kasuk ba ti bakham e hang tu kalong tang ka pull up iki bam le kai ndai ka shai le kai ti kalong basuk pala hi ti tangkat ni hi kudai shibun ngakwa ban ti bi phi gi samla